la shisha go twine. She lifted me I long Bapa Talon bat kabor baro Ungan yarwa Nagajing ba Ola shisha go twine. Shisha ko try malang play ba ko Tuhan Yesus ke sini ke jam kaptam ya ke sini ke jam aku Tuhan. Oh na shisha ko Kading lama ni ke sini ha ko jam Tuhan ke sini ke jam ni. Kading lama ni ke sini ke jam Tuhan ke sini itu Tuhan ke ni ke sini. Na ke sini ko Tuhan ba sini siapa. Tuhan la le hai na ke ni ke tayo keladam. Waliak bahasa kising cuma, aduk kesiniman dia, aduk kesiniman dia ngayo itu ega, simpang kita cuma pas dot akhir, kadang bukan simpang bunian, ini kita yo beladap, kadang berkat mungkin menang menyelam jerwai, kesedik menuan, kafun iba David, kafun iki, ya iruan penting ba, bikinnya doa lang yang ngah house group. Pada prenjo kata klay dawai nam daju ngaman ay mo yo play ulam na siya play bo juba ni jing dawai gitu ni men ngayeng ane kasngi ane ka klimat ka daytang na kadaw tang na ko kadaw pagkata ko lang bo play ulam play bo bhay man bo play ulam play bo bhala tang impat ma yo play ka jing jing tungin ma ane kasngi amen dan impat ma di ka jing kane ka jong play tungin ma ane kasngi play ni shisha bo play bo bha bo long play bo yani na lo ba Sedang dibanggakan, haleluya. Tuhan ini kecintaian dan kedono cinta sienter belum bayar ini, haleluya. Sienter belum bayar ini, oh la shisha gotwai. Sienter bayar longu, Bapa. Tadono dan kabur baru. Dengan
Jong pi kalong ka burom nga mangan yang khmat jong pi ban ai ka tin jong blei shibon apostol la ai nga kingalan ban ai ka tin jong blei pring palang jong yang sobaru pastor Carmelo ibadai petition nong po idon lang bani ne ka por tegna ko por shopping let hallelujah shopping let koi ka ban ta pani osoi ka tin jong blei tong ile bangin ndam yang jing dwai try Ukraine kini kapor lembaga ketin ke jong try ngiwan khmat jong me ka try saisen biang ko pa I phai she me ka try able jong try I pet she me ka try able jong try men Ukraine try lembaga ketin ke jong me ka try oi nga long tang tundong ko try able jong try bo pensawa ya ka ketin ke jong me try shim no try jimut jam khat ke dono ke jong ji teblam balasan da jaga snam ke jong me ka try और कुमजो लांगी वे पिवे प्ले की खमत बंगजाम सेम की स्कोर बंगजाम सेम bangin yo snow ye ka tin jome bakan rung ka dono jungi ki try kin long ki try kata ka khndo ko ba ka try ka ban ka tin jome kan yo ban so thiet bangan sei so try ki jim jungi ki try ji sungi it byang ni ka por ki sang ti don bor jome aga teng jome ji sungi dwang pan amen aku aman sedang dakawai ka kamde ka jing tu khana rei kalong ka kabanga sumudur kini ka jing yetu khana kalong kumni pengin mudur kini ka por ba ihabanya lengba ka personal interview akmat jong ka kanhon jong ki officer sarkar ki babon ki bahe bahan yang ta nagabanta ka exam IAS ka personal interview ni haban yeng akmat jong ki ba kin pet bat kin kali ki babon nang bangin yo ban lat ban pas ka IAS exam kumba pitip IAS exam ang ni ha po ri India kalong ka ba adu kata-kata bat kawai ni ki exam ki ba adu kata-kata bat ka post kalong ka ba crowd kata-kata haba ngilet sakata ka interview ki kendon jing don kam bangi don kam bandon ki long ki ba adu kata-kata bat hang ni ngila mudur ba hakata interview ban pas ya kata ka interview don kam ya ka jinglong ka babet ka jinglong ka bom don jingduna ka jingedai ka ba janai bat kiwei ki brio bat kum ta ter kita gi di jinglong ki bangi don kam ban don hakane ka interview bat kum ta habangi let ban rung hakane ka interview kata ka jingten jo bangin yo e ka kam kumno ngila ban long ki ba job ne ki ba ram hakata ka jing tenjo hakata ka interview kumno ngila ban long kada ka jing dawa ki kendon jong ka kalong ka jing long ka babet ka jing long ka pomdon jing duna ka jing edai ka janai bat kiwei bat kumta ter hato ngin pass ngin fail hakata ka interview kata ka dai ka jing perkhat ka jing mudur ka ba ubleu ai ngi kini ka por pada kini ka por in ya phailang bat nga in puli na ka tin ka jong blei in pet na ka jing ruai sam ka bakhat san ningkong hado san but tungin pasi ki Bible jongi ngait scam pira ki Bible jong pi baro ini pule lang ikini kasam kaba nadu ka ningkong hado ka san but hang to ngin yu ki ba pla ki ba blay un pen ingi angai playo so bangin ya pule lang ni ka por nadu ka ningkong hado ka san layo amen atrai uai unyo shong hakat tabernacle jong me uai unyo shong sa haulom bakentang jong me
Uta ubayat bet, bat ubale hok, bat ubakren ya kaba shisha halaka donut. Ubam kren siar dalam utulit, lemne umle asniu ya lau lok, lemne pediang ya kajing kenok ben ya lau para marjan. Uba uriu sniu ulong ubala iben kamat jungu, henrai uburom ya kita giba syepteng ya utrai. Uba sma ya la kajong kajing pensniu, bat jukelasyo. Ubam ai tingka ban shimsut tan, lemne bam sap ya le ya ubalui-lui. Uta ubale ya kini ki ai an ampen ki ya u lano ru. Amen. Kubor kabang ako aban yasam lang hakani kapor. Kajingyat baklem tobria. Kajingyat baklem tobria. Kumno ban yasa hakajing don bakho jong blay. Kumno bangin yasa hakajing don bakho jong blay. Kajingyat kabaklem tobria. Ay bagani kasam mentah habang ipet kan keren syangi. Menemen step haka English service nilai osngong spang u David kumno ba u David apreng jong kijingya dan ti jong u jing jing kendo jong u baro kaju pelong u ban jan show blay ban ba un yo bon no blay da ka ba u tho igisam ho igisam bat kisam barobor kidai kita kijing penpau kijing snow ko donot jong brio ubaya lemba kijing kijing le hilong ru kijing hikai ki bakrau ki ba ngila ban yo naki te kane ka dei ka wei ni kita kisam ki ba David utho kani kalong ka kasam ko ba David ujuban bha hakata ka jinglong ka ba ya jinglong ka ba klem tho bria ne ka jinglong bet jong gitu ki ba itu banya chisha ba rublei ubannya kata ka jinglong ka jongi abang iyat hakata ka jingyat kaba bet bat kaba klem tho bria ka jingyat kaba shisha bat ublei jonga bat jongpi u David ru ubu ru ya kani ka jingkeli syapang kendon ni kata ka jinglong ban bangin yo shong shadu kata ka jingdon ka jong blei hau lom ba khu jongu ka kata ka jinglong ka bangi dei ban don kum kanu ka jingdon kum kanu ka jinglong ka bangi dei ban don bangi la ban qualify tane ban long ba bit bangin shong hakata ka jingdon ka jong blei hau lom ba kentang jong u kani ka jingkeli ka pelong yo David ban terang ban sngau tho ya kiba kumno kita ki jat jinglong ba pdiang sobha dau blei ba unsha ya kita ban ya kendu ba du blei ban ya shong rengkat lang bat u blei ba krau bortam u David upusan hangni hagane ka sam ka ba khatsan upusan uperkat boleh jingmut ko ba kiba kumno kita ki jinglong ke ba de ban don hau brio ba ublei ula ban sha yu ba ibet ublei yu ba shong ha ka jing don ka jong u ka jing thumu jong ka ni ka sam kalong tani ka jing thumu jong ka ni ka khubor ka bang ni kwa ban ai pring jong ki menta kalong bangin yet benya yala kita ki jing long jongi ning kong ba ki jing long jong kita ki breu ki bala ban wan shong ha ka jing don ka jong blei ba krau bortam in yet benya ka ni ka sngi in pet na kaktin jong u ki kita ki jinglong ki ba pelong yangi ba kilong ki ba bit bandon ha ka jingdon ka jong blei da ka ba kmi tu ba ya ka wei pa ka wei ka jinglong ha ka ni ka sam ka ba khatsan ngin yu bat sngo tu bat kum ka ba kumno kata ka jingim na jinglong bangi dei ban ka ban pendon burom ya blei ka ban pelong yangi ba ublei unsha yangi ban jan syau unsha ingi ban don hakata ka jing don ka jugu hakani ka sam yu yakini ka jing batay ka ba pedeng jong kani ka sam ka ba khatsan kai ka jing batay ka ba pedeng jong kani ka sam ka ba khatsan itu ki ba ka jing ka ba klem tho bria bat ki ba le ya ki ka ba dai ki ba kren ya ka jing shisha ki ba kier na ka ba sniu ne kren siar
kiba bat ne pendap ila kijing kular kiba ken kita ken kiba kin yo song du hakata kijing don jong try ngan batangan keren ngonong biang kan ban biang kini kani ka phang pedeng jong kani ka sam ka ba khatsan ka long itu kiba im kajing im ka ba klem tho bra bat kiba le ya ke ai ka ba dai kiba keren ya kajing shisha kiba kiar na ka ba keren snew ne keren siar kiba bat ne pendap ya lagi kular kita ken yo song du ha kajing don ka jong ublei barabor kata ka de ka phang pedeng jong kani ka sam ka ba khatsan kai pat ka phang pedeng jong kani ka khubor kani ka sngi ka khubor ha kani sngi ka long ka jing ya denti ka ba klem tho bria bat kum nu bangi de ban don kita ki jing long ki bangin yo rung ha ka jing don ba khu jong blei kalong ban penlien ban im ya ka jing im ka ba bet bat ka ba hok kumbala batai kani ka sam ka dei ka jing penlien ka dei ka jing im ka bam la ban sulong la kalong kum tu anrai ka dei ka jing penlien ka jongi da ka bang yele ya ka bangin yo ya kata ka jing long ka ba shisha ka ba blei ukwa mo dawa nangi ka baringkong ka jing ya lenti ka ba klam tho bria ne ka ba bet ka khot ka ba ar ka ong uta ubayat bet kay ka jing mot jong ne kay ka jing batay jong ne uta ubayat bet ka rukum ya ne ka rukum im ka ba bha ka ba don akor don burom kabalat na kakam auria ne kum kita ki ai kabalat na kikam basneu baro kane ka jing mut jongka abang ikran sapang uta ubayat bet kamut kumlo kita gide ki jing mut amtang ban kyar ya ki jing le pop baro hanrei ban yai be brai ban le ya kaba hok ha baro ki benta ka jing im jongi amdei tang man chukyar na ka pop Andrei bakata ka jing im jongi kan yai be persyak lene kan be brai be tang ban le ya ka hok kata ka dei ka jing im jong uta ubri ubayat bet sam khatsan biang tukhat baar uta ubayat bet bat ubale hok uta ubayat bet bat ubale hok kani ka dei ka jing long ka ba ningkong ka ba thau ya ka jing long jing man ka ba hok ka ba penpau ya ka jing riu blei ba shisha ka penpau ya ka jing riu blei ba shisha u David usngu thu ya ka jing ma ka ba kraw habangi le sting le bam sut nyau habangi wan shajan ka jing don jong blei ba khoj u David usngu thu mai kata namar ulama ya kata ka jing em jong u men ba yo ya usa pikamau yo usa kumno ba kulon yap haba ubat ya kesenduk jutang jong blei umut ban yarap bakala jan hap kesenduk jutang jong blei haba lawan lam ya ka syakata ka yeng jong blei ulakum bat ya ka ndrei hakata ka jing perkhat jong u blei ula peniyap yu hakata ka ju ka jaka nah takana u David usngu thu mai kata usngu thu ma ya kata ka buram ka jong blei bat bangim dei ban le bam sut nyau ngim dei ban le bam sut nyau lane bam salia ya kata ka jinglong bok hot ki jong blei ar Samuel ndriu lenong dekat bakhandai pila ban chem ya kata kaba kani kata ka jing su thu jong David ya kata ka buram ko jong blei kata ka jing khot jong blei kala pelong yu David ban keli ha ka sam ka bakhatsan balada kesinjam kabak lem mut snew ka penbitar yu blei hadu kata-kata kajing senjam lene kajing le kajong usa kaba klem dan kono no kajing mut basnew ka penbitar yu blei hadu kata-kata kaba kumno pat kata kajing long baklem thok pria ne kaba bet bangi dei bandon kaba kumno kata kajing long kaba piang soba khmat jung blei dan ne kaba kumno kata kajing long kaba ngi ban don kaba ngi la ban ublei ula ban ibet ngi bangin rung syakata ka khet ka jung u syakajing don jung u kaba kumno kata ini pet ya kita kajing long bakerpang jong kani kajing ya lenti kaba bet ki ai kita kajing long ki bakerpang ki bangin ya hakani ka lenti kaba bet kaba ningkong kajing penmlien ban im hok dagi kam kajing penmlien ban im hok dagi kam
Ini ka kentup ya ka jing jet ban le ya ke ai ka ba ngi dei ka ba dei bat ka ba hok hagi khmat jong ublei ha ka jing perkhat ne jing perkhat jong imo barobon ngi si perkhat ha ka jing perkhat ka jonga ngan le ka ni ngaso ko ma ka dei ngan le kata so ko ma ka dei hanrei ka ba kham kon sang kong san kolong bangin pet ke ai ka ba dei ha khmat jong blei hagi khmat jong blei ke ai ka ba dei kata kalong kabang ihaban perkat ba bat kata kalong kajing jet jonga ban jong pi ngihaban jet ban penlin ban im ya ka hok da ki kam ki jongi. Amen. Hallelujah. Ikem tien ban le hok ka kren ya ka jing im ka ba ko ngu ya ka tien jong ublei. Kani kekentin ban le hok ka kren ya kata ka jing im ka bako ngu ya ka ketin jong blei. Barobor ngi kibreu ngilong kita kibreu ki bas ngo tonat baban sngap. Ngis ngap. Ndalalen kawan kawai ko kubor, let sa kawai kubor. Oh ngo tonat ba to kubor mane. Oh ngo tonat ba to kubor mane. Kabas ngsi kalong yang ngi baro andang ilami nang ni iklat no baro monding iklat no baro kei bang kajing dawa jong kaktin jong blei kei ka bang idei ban le ya gi kam ki bohok ki kam ki babet ki bo blei dawa nanga ban pingi klet ban le bat baro nduk mondi nduk sisa jan ngi im la ka jong kajing im ngi le ngi im ngi yat ngi yang hala ka jong kajing pet start ka jongi ni pensyong nia ngi pensyong dor ya kajing edei jongi bat ki breu kajing edei jongi ka kam ka jam hakata kajing sungutu jongi hi im ju pet na kaktin jong blei bat kumong pi kata ka di kajing duna ka jonga bat jong pi kolong ba ngi sungutu nat tang hasi ublei ban yo sngowi kaktin jong blei sungutu nat ba lada ngong lang ini baro ada ngim kular ngim rai ban le ka ktin jong blei kam don jing mun toy e ru em ka ktin jong blei kam don jing mun toy e ka ktin jong blei kalong no kuman ai ka nuksa hang te hayo du kibon kinong de sabon kibon kinong de saf kibon kinong de Henry kayo kam khoi balai kam khoi amar ba kem shim ladon barai menu ban shim man pen kam ki soban man pen khoi to kayo dei ne hap don kam ban le tikaniru ka tin jong blek ong kumba ka pen kan ma yang ni no jacob ka ba ning kong kor ba fa tolong phi kinong le ya ka tin bat am tang kinong snow kani ka jing le hok lani ka ban le hok kam dei tang nakirim yang sintur jongi ngile hok ngikran hok ken nakirim yang sintur jongi nrei ka jingkran nakirim yang sintur jongi ka dei ban long kumju mat ki kam ki jongi dei ban penpau hagi kam ki jongi. Amen. Hallelujah. Lim kumta yung ilong kumgitu ki ba ikertong ki ba pero ki ba kren ikiktin bat jali jo hanrei ikampat ki jingay naki kuno mamingin long kumta. Amen. Kabaar ubak kren ya kaba shisha halaka doonod kadukot kabaar hin nang yaban kabenta kabaar ubak kren ya kaba shisha halaka doonod kajing im jong kajing ay buram puray ubelay laken lang hakini ki ar banta kaktien bat ka donod pay hang niru kaktien jumle ka ban bhai kata kaktien bat ka donod belai kolong ko badon kam ndo kata kaktien bat ka donod kaktien bat ka donod fikir mau sti jong pol sinong rom kalonong ko ba spau kot ka bak kendai bat spau ko ngumno ubreu unget dak ka donod bat un pla dak ka suntur ba unyo yu onyo kajing embom jukun
Ada mangi ngimyo kajing imbom cukut kalong ba kaketien ba kadonut kimiat lang. Hang ni kekeren kaketien jumlay kong ba ubak keren sisya hala kadonut. Kasdang na kadonut congi. Amen. Kasdang kajing imhok kaba sisya bat kajing im kaba bed. Lapan pau hakur kom keren kejongi. Amen. Ya ubriu ba syukran kai ngaru teng bunsen la juma laju pen si syai kajing long jonga bang akalong briu ba kerengkai mat don kipor ki bang da sosi sa kajing kerengkai teng kilam segi bom sultanat ambar ambaro ki briu kun sultu ya kajing kerengkai jong pi menu pi kerengkai menu pi keren sisa mendon batip apa pila keren si keren danda keren beria ki breu ki mla shuman ban sngutu ya pi pat kila chushim ba ya ka keren sisharu kalalong keren danda pi nak takadaw kay ka bangi keren borobor bakan long kata ka bangi mut na kadonut jungi tada kam don na donut jungi ban keren ka bahaba nung keren amar kani gede ko wi jinglong ka bublay ukwa na kita ki bahok na kita ka biat bet na kita ki bayat ya kata kelenti ka ba ulong ai jing bet ba pinsyong ha ka jing don jong ulada ngim keren nada ka donut jongi ka bahaba nginum keren mar kalong tada ngim keren ka donut tumut kumdo iskuran kai kamong iskuran kai kamong ithok ban syong no dena tinata kana ublay udah keren mai kini ar bentah kilong ban kamba kaketien baka donut bat karkom rekom ya rekom yang ke jongi ki breu haba ki yo ingi ki ito kumno ingi nagi ketien ki bangi keren na ani tu breu te de sultanan keren ini jam kajing keren jungu na idan ubreu ba hor kaketien batang man song no man kawai pakawai kentien la laban kambun ni kikitin si kitin sang tidak setonat ibriu ni kenduk tahu briu ha to ya tu yang afi setonat ni kenduk tahu briu yem setonat tada mangigi briu ngam setonat ublay setonat ublay kam jengai no tahu briu kajengai pelat kata amen nak takadaw kajing im hok shisha bat kajing im ka babet lapan pau hakar kom keren ke jongi kat bangi kendia nak ba keren syukur bat le men le dah ka bangi keren shisha na du ka men sim bat ka jing liu jong ka donut jongi jing le men ka jing keren men le ru men le kataru ka bomlong akamat jong blai kalong ka jing long ka bom skutanat ka bom ba ka bangem dei ban don dale le ru syukuren le men le keren shisha Aga donut bar haki ketien jongi ngidi ban long ki bajanai kabalai uba kren siar dala utulit uba kren siar dala utulit dekot kabalai ubam uni kadi ka jinglong jong to ubre uba hok uba yat kata kelenti uba klem to ubria ubam kren siar dala utulit kakedo ya kerukom keren jongi kabami nakadonut kabasisha nakajing arsap ne jingkong kle karnga todong ko bangi ong mo kimo ongi khasi kamdei kata kamut kata ka jingkran ka kitien jongi kini bondon kuma ngakwa banong biang ni ngakwa ban kitien jongi kan mau ha kidon ka bor ban tai ne ban penjot iki brio kidon ka bor ban tai ne ban penjot pat ki bahong ki kiar rai mau rai dieng nakabakran lorni ne kran penmong ki wei Kerma u Jacob wong gumno utau bala man sensyari lau tuliet u sensyari ka jingim bari kamet baro kawai dina ki ong ruk mno u tuliet udai utau baklam sieng bo padia kulmar bale kumar bo pen peluk ya ka perthai baro kawai tuliet kajingkran lorni kajingkran penmong ikiwai kajingkran siar kani kalong kapa Kemah tu kata-kata.
kajing keren arsap. Kamot kini ki patlang iso teng bonsien iso kiba kam ni levi sa kaktin ka bayo ale ayu ya keren kadangi perkat kumta ya kani kasam ka bakat san habeng no nang ni mdon kam nrei kalong ka ba ka qualification kata ka ka jington kam ka kendon ka bangi deban don how blay ukran how sim David pat kalong kajing hikai yang apa dia pi menta bangi dia bandon kikitien ki bangi keren ai bakin long kikitien ki ba chong kia kikitien ki ba long kajing kurgu am kajing tim kin long kikitien mdai ki kutia mutia ki lorni bong mo ki dania ki yong ki chatni ta kikitien lorni so bang klam ka jumba ma bang ka ja tai bang ma klam dan chatni india untuk sultanat la keren bah keren jeng keren lorni yuan tak untuk kam dei ban long ta amen nga keren bhai kata kawai nomor ba ngidon kam mangingi habban ya yaile yai pen melen barobor kajing im kristan sapa kajing im kristan jongi da sei flap nong ita ogin duai ogin sha jing it ogin pule ketin jung blai oh kita te kide ki ba phya man le ki bam dan mayu ide kata pan dan mayu ide kata ka jing duai ka jong phi jing pule ketin jung blai ka jing pursan ka jong phi ka jing pulut por jong phi manu ban i kata kai ka bayu i kolong bat kai ka ba ki osno ka de ka ba pau ka jing im jong phi kum no phi kran bat gi wei kum no phi de ba gi wei mdai kum no ngai dei mari pasna kamelo kum no pi ngai dei da kajing keren ya khana em ikikitien kita lihat em kumnu ilam nong ba ha ngalong uba shisha tada ke ka bang keren ngamle kata imnum la banong nganum la banong ipi tinata kadau hakmat jong blai kini ki long badon kam madu kata bangim la ban kensting bat kibre vila ban kensting ndai badu blai tada kadonut jongi kamben ada kei ka bangi keren kumangi ong itu kikitien kasih kongo klik ka ngak tu dong kambam la banong kata amen kei ka bangi ong re donut ti andal le ini nan ko ngo ingam kita ki kim dei banong ta amen kadi banong ka ba khoi bat kumangi keren me ubam keren siar dala utulit ubam keren siar dalam tulis kabasau kajing edai badan buram bat ki paramarjan kajing edai badan buram bat ki paramarjan limni dekat kabalai bentang kabaar limni umle snew yala ulok limni umle snew yala ulok kamut iu kata ngipen pau ya kajing it jing buram yala ki paramarjan dah kabangi jet ne thau bhai kintien bangi kren yaki kabakyar na kajing lorni ne kren snew kaba la ban pen snew ya kajing edai jungi bat ki kamon ngida jet ngida kren ban ngakwa ban ai ni ka kinjan nuksa kalong ka badon kam ba bangin kren yaki paramarjan pramarpa jungi what ngalong pi abangi mdai tami keren para breu ndai teng kala bandong padi jingri jingdup jong kiru ngi hab nang ban keren ai nuksa pi kiran ki para marjan jongi kiran ki so pas biar pen sawah hadu ma teng laya jan temo sawah hakata ka jing dom jing bitar ngahala yu tau kso mong gitrai ngakam keren gitrai enrai ngakren kso kum kita ki ru ki pa ni haban sung thuo ladang ko ban im ga jing im ka ba them tho bria ka jing im ka ba
kaba penso bha ublay sisha kumno ngikran ni paramarjan jungi kakta ek jinglong jim jungi kakdau kti ya jinglong basisha jungi bod utrai kinong kumno oh tu le men le ule hok puli bible uduai uyaro utrai kum tu kren nga ta gi gi ba oi pi ada ubleu yo soi kata kajing mudoi jongki kiso kumlo ada de kajing mudoi bashala de kade bom dei sisa tu to dei lada de kajing mudoi basisa nila bani yang khmat jong blei gi bohong nila bo blei un perungi kata kaket jogu nila rem teng ong pi ban lap ya kajing sisa kajing long ba im ka jana jongi teng phiap kli para marjan ngilong kumlo. Amen. Paramarjan ki kami tu bah ya kajinglong kajongi kabasisha kajongi. Kani kajinglong kathau ya kajing ede jongi bat kiwei. Ujisu ong hagukum bakra ko baar kalong men it yalau paramarjan kumba yaladi men it yalau paramarjan kumba men it yaladi. Marcos khatar nong khot kabalai puwei. Kumta kabale sniu yalau paramarjan kan pensniu kan bat penmong ya ki hakano kanu kurkom bat kaba ngingim kwa bangin syale kumta pada ngim kwa bangin syale kumta iki kam tien kijongi ngi penmong ki ngim kwa pada bangin ngin sya penmong ya daki wei pat ti kamot ngi deban husiar ngi deban sumar mayu thule bangim de ban penmong ki pan kren iki tien ki bamdei tien ki baklamakor tien ki ba sniu ngedeban bat lakam ha yalau jong theli abasan lemni pediang ya gajing keno ben yalau paramarjan nga ong biang ingkini kawai sungau thu ba ya gajing long kristan basisha jong nga jong pi anthau ha gajing ede jongi bat kiwei umdei ngong pi ngimla ban let ban ya thu perthai kat nu ngi plut po bu trai kat nu ngi san ha ka jing tip ya ka ktin jong blai kat nu ka jing persle ngi don uni we kendu mar khmat marjan mat ngi ude mo ban a ka certificate yang ngi la ngi long ni em kita gi kon gi jong blai basisha amen dikubur ban ngai kata nomor ba tada para beriu ngimdon kajing edai ke bajan ngimla banyak keren mah ngimla banyak beliau jumut dak kajing i kajing long kawai ublei wasate kaktian ublei ko ongta ublei wasate ubag ngimla banyak i yu bang ngimla ban i te ngile kamno wat bun sin ngile pop ngile habari ngiso ublei myo i tip ublei yo i nem tem ngam tem yo i nem ublei ha Nre ngile apa te ka buburi ngile be ka buburi ngiso mo bleu yo i yangi nre bleu yo i yang apa de pi amen bleu yo i yang apa de pi te hakajing ade jungi para banget hakajing ade jungi bat kiwei pat bleu yo i kata kajing long jungi utip ya kajing long jungi unong ha kumnu la panong ngi arsap piwan senga men step pi duai pi belut po pat nga markom tu bilai bi yatim tu para marjan jong pi ublei nong kumlo nong cabas ini nong kumlo ublei kisu tu nem kalong kebadan kam hadu kata-kata banga mapi kumuong Jacob utau bajanai au tulit long bajanai wabat ya ka iubaro to lemne pediang ya ka jing keno ben ya lau para marjan ubahok ukiar nakaba kren po ne kren ben ya kiwei dah kaba itu ya ke dor bat ke buram ke jinglong briu bala thau do blei hakadur jong para briu blei bala thau hakadur ke jong hi yang i para briu te kam dei yang apa dia pi mengini keren po keren ben iwe kam dei yang apa dia pi kugi kon be ya jong trai dei kat no ngilong kiba gifted dan kita kiba Ngomong kiba don kijing ai kiba ublei un sya bangin rung sebeneng nrei ngi dia don karakter kajing long babha akamat jong ublei
Blay unsya ingi. Syabeneng. Kaniru kabatay kata kajinglong utaw bahok ubakyar na kabapendan kambak klay law tulit ban penjat ban klamrain ya kanam babhajong kiway ban long kinong rak tien nong that brio sabha kata bun ki balang lani bun ki prabangen kimon jing sang shu kimong isosi balay na modon menu bathat yaki menu bathat para banget lajong don ha kajing jarjar kajing ya kendu para marmet ngadon kani kajing coba ya dua lang nam tajong amo pengadon sibet la flash haka prayer point tung ini dua nam ta kata wow ini next week in one show ngole ran do kata kamut manong kumni ita di jinglor ni bakan zaman sim mo. Ita di jinglor ni bakan zaman sim. Ngide man kendia na kataru, ngide man kiar na kataru. But hang ni habang iong biang ki kaktin jong blay kong mo artli kita ki hikum ki bakraw artli ndai nem. Kabaning kong kolong no men yo blay jong me dala kadono baro daga bor jong me baro daga men sim baro. Kabar do kolong kum ju uang. Kabar kolong kum ju men law para marjan jong me. Kamut kum no kata. Daka donut jong me baro, daka bor jong me baro, daka mensim me baro, ka jong me men yo para marjan jong me. Ba yano ni penmong, ni that, ni kren sniu, hamtam hakani, kabang menta ki ong kataka character assassination, lane ka jing penyap, ya kanam babha jong no. Masuk manong ba, kuat manong langi baro para bangit biin. Tungin kiar tay mau riding na kani. Ada pi sisa badan menu kiba. Let's say kajing tray jong ki lane kajing ya kendu jong pi. Hilak bom day. Kon numon ya tu syangi. Kon numon ya tu sya apostol sini. Ngayu imen ne itu kumta. Tungin ya duai lang si nam ta jongi. Kam day kumta. Let syaki keren yaki da kajing kumoong mene da kajing bet jing hok nala kadonut dana kadonut chua keren ngai mene filong kumto balay filong kumto kei mo pelong pi hang ta pila ban ya dem ya duai takut kata amen henrei bun pring jong ipat ni sultanat ba Sultan ni, ngomong sultan, mar ngiring ailat mo, ni ailat ni sultan aku kilong gini, yang mana kita chutney mo, ni bang pelat bam chutney, ni bang pelat bam alumuri, ni bang pelat bam gitu boro, ni sok mudi gitu, kami yo kita temlong, kami yo ekran ini temlong, kami yo, man ya dua ini nam tajono temlong katu kamlong, amen, amar kakitin cuma lek keren syai kedar ni, keren syai kedar ni. Sap sakani kawing ko amanong lang. Kajing keren yaro arsap kalong kumba ong ya ubriu markman yak kaba ngin amla ban ong nadin jong Habyang. Kajing keren yaro arsap kalong kumba ong ya ubriu markman yak kaba ngin amla ban ong nadin jong Iso tu kata to nang ta pat kajing keren lorni pat kalong kumbangi keren syadin jong ubriu yak kaba ngimla ban keren markamat yu ta di kajing batay jong kajing lorni pat kajing yaro arsap kamat jong ubriu ni pite ba kumta ndai syawai peden si apostol kamlo tu ndai dapat do siar tu mo ni ong kumta kajing keren lorni pat kalong kumno takong bong kajing keren lor ni pan, yak pengen nong biang, kajing keren lor ni kalong kumangi keren sadin jong tau beri yak kabangim la pan keren markamat yu, ngayu kajing duna pastor kamelo, dan ngai kanu pastor kanu ngamnut ban ong kamat jungi pastor kamelo ya pini keren, kita mersiang mo pensit ni wei tiu blay kuai man long kumta, amen.
tengnya cacat kabah rio jing penyaper dan jing bishar haga jing edai bat kibriu jing penyaper ne bishar haga jing edai bat kibriu uba uriu sniu ulong ubala iben hakmat jong u uba uriu sniu ulong uba iben hakmat jong u kamot iu gane khot ka basau uba uriu sniu ulong ubala iben hakmat jong u kamot ayu gane kamot hikak tien jong blei kam hikai yangi bangin iben ye kibriu ndai kamot ayu gane pat benong ba iben ya ban bai yu barus ni ulong bala iben khamat jong kamot kumni kamot ngim iben yu breu ring iben ya kajing long sniu jong ngim isi yu nong pop ring isi ya kai ya ka pop kata ke jumut hang ni kajing isi ya ka pop habangi pen pau ya kajing it ba kajing solem ya baro ubreu ba hok upanya per hapneng uba bha ba sniu dah kaba kiar na kita kiba yai melin manle kaba sniu bat kaba klema kor ni kiar na ki kadang latip utu breu bolong kumto nila juslok juya kran bat u bar bonsin u yai melin kumto kabha yang apa dia pi bangi kiar na gitu namar ba ladang im kiar lesi kawai kapong ilaban kum kelon no kum hap no kum le lang kum u kata kadai kani jimut jong kani kaktian hang ni pada banginum ya kibam nge kibam tip pada banginum de bangin slok man kren ki nge de man slok man kren man doi nam ta jongki kalong ka ba don kam do kata henre banya kersum lang bat ki banya it lang ki kam ki bagile maki kalong ka bam de nak ta kada ubariu sniu long ubala iben khamat jongu komot ki kam sniu jongu ngi iben ikam baman jungu ngi iben ni kata ngimle ya kata amen kata ke jimut jong kani ka khot hang ni hagat jing ya dei prabriu kata ke maning kong ka baar uba burom ye kita ki ba syapting ya utrai uba burom ye kita ki ba syapting ya utrai ubriu ba hok unyokor baru burom ye gitu ki ba syapting bat yat hagalenti jong blei bat burom ru yang kajing ai tilut jongki ban bot ya ublei kajing burom ya kibreu ki jong ublei ya kita ki basyap ting ublei burom kamot kumno habang i hang ne hag ne ka perthai kristan jongi i kibon kibreu o don na pleng jongki ki don la ka jong ministry don la ka jong ki balang ki don la ka jong jing ya dan ti jongki kata kadai ublei ban bishar ki ngimla ban ong eruem lad no tang gitu ki bakran dan ki ikai persya ya ka ktin jong ublei ya kum kita te ngila ban bishar ki kamar kim kran kat kum ktin jong ublei kamar la sya ngi ban bishar na ka ktin jong ublei lada uwe wan hang ni ong bauji su umdai utrai kamar kata kala long kumno hatong ini long ya parlok badu hatong ini long ya jan ya badu namar balai pola long bet persya ya kaktin jong blai pan ngamla ban long parlok bau tau bau persya ya ublai ngamla ban long kata yang ni uba burami kita ki basyapting ublai kamun ni burami kita ki bre jong blai ki basyapting ublai ki bayat kalenti bla ai tilut la ka jong jing em na ka mentaban bot yu trai jisu ni buram ya ki ni burom ya ki, ni it ya ki, ni duai nam ta jong ki, amen. Lada kalong kabala bangin ya kersyan nam ta jong kiru, haka pisang tingkang ni kersyan nam ta jong ki. Namar balai kila ai tilot ya la ka jong jingem bakin bot yu trai jisu. Hang ni kani ka kentien uburom ya kita ki ba syapting yu trai ka thoru ya kata kani kawai ka jinglong. Bon na pleng jungi ni ikwa bat ni ro ikibre ki ba em ka sa ba sini. Baca ni, kani kalong kajing sisya. Bon na pleng jungi ki breu, ni ikwa bat ni hero iki breu ki ba im auria, ki ba im ka jingem ka belengkar, jingem ka pau jingem pam sap, ka kum ki breu pa pauna mangane pertai, ki celebrities, ki sports person, ki bayat, ki ba im kata ka jingem pertai jong ki. Ni ikwa, ni bo role model ya ki.
ngi kwa man lek ka malek maki kwa man yai ka mayai maki ngi tanat ngi ro ke jing em jong ki husiar ma ki khun jong blai namar ka tin jong blai ka kran sai kra rang nem wat la ki pauna man rai ki bam ya ki nong rem jong ka tin jong blai kim shakri u blai wa em kani ka jing kai na ka sam kampen shlorengi bangin pertu buat ya kom em jong ki dalele ru em amen bon peng jungi oi pi langi crunch pang bri jong blai da short than ngi crunch pang giru pertai giru don bo giru don nam you don you manong no ba ka jing em jong ki lengkar em auria lengkar jing em jong ki adu ngi ro e ki pan ni ai burom e ki pan kata kalong ko bam dei ngimong man isi e ki mo kam dei kata ka jing isi jong ki amman isi eki brio ya kum ki brio ya amman isi eki kum ki brio namar lakhot yang iban iet eki baro ki ba im hok ne ki ba mem hok lakhot yang iban iet baro nrai ka jumut jonga long mangin but nuksa tin ki bin idolize eki ngin ya ro ngin admire ki ngin da bu eki halor ki baro palat mani ki brio ki jong blai ki ba man shong no ki bam dani ki ba duk ki ba yat be kalenti ka ba de bu trai ngim da perwatan ikini kiba show kiba em gajing babam sab bam mam kiba em gajing am auria kapangi tip tikana live sausan ngut kidan kilok yakum kita pat ngero iki ab check bai ladi da kamnung iong kai kata kadonot ayu kabakran kumta oi pim de pangi kran bank ngi isi kamdai kata panum sutu baklai nga kamdai kata henrei kadai gajing ngi labu iki hajrong palat Baka nuksa jong ki kamlong kat kum kaktin jong blay. Haban sutu bay kata. Amen? Haban sutu bay kata. Daka ba ikwa bat yaro ikibri im auria, im gijing im lengkar, bat jing im bamsab. Kum kibri ba pauna ng patay wala ki pauna menrei ki bam yat haginong rim ki jong blay. Ba syakri ublay ubangi syakri lani ka jing kai kampen sluringi bangin pertu ya kurkum im ka jong ki. Nang ta susu. Nrai kawairu kadi kolong ni. Imdai pada bangin in perkat lani ingin tang namar bakilong kiba job pertai kiba im kerhai pertai kamut kajing im jongki te kolong kiba job em kamlong kumta. Nrai kita kiba syakri ublay. Kiba syapting ublay. Kiba eat ublay. Ki diban yo ya kajing burom ko jongi kaba palat liam. Amen. Kajing burom jongi kaba palat liam. Pat hang ni ko pat ong kendian. Ladangi kwa kijing kurku na ublay. Ladangi kwa kijing kurku na ublay. Ladang yang nang menyaw burom ya kisyakri kijong u. Hindu kijing kurku na ublay. Kamot kumni ngalaan batay fi. Ngaru nga sutuh kata dan kipor kiba ngaru ngarjulong victim mo kyong ngajudan kum kata kajing snow menshua mentangam dan shu menshua dan kibri jong blay kibawan ngipet shua kumitay indway tay nga leyo indway tay nga ngan yo Ngadon, patso kata kadi kajing pla basisya, menshua kam tam inang kena outrai, kibon kibri jongblay kiwan, ngipet shua, nu bakam i danjing pensle, taiting in devan let ben, in yo jing duai, iba kum ni lolo bam, duai yu tai nga, kamot ngim ken buram te. Ngim ken buah donut jungi ngim ken buram eki. Tada ngim ken buram wat mud papinyo jengker ku na tu beri jong blay pinum yo dalele ruem. Ipa duai jing pen kia kamet jong pi pinum yo jing pen kia dalele ruem. Nrai menakani wan ram babu. Hagi tigi pom na dem no baro na pring jungi elek. Pa duai jing pang jing stom jungi balai. Ngiyo kanam ko buram jungi ngi buram ngi sedang men i ni tu balak ben lei. Kawan rak kata ka jing burom jongi yaki.
Pat kaktin jong blay ko ang ba. Ikan mau agapor ka ba Elijah magtukri kuntay. Kaong humno, I perceive you are a man of God. Ngas ngau tu ba medai ubriyo jong blay. Idon kam ban don yang kata kamen sim bangin ngau tu ya ki briyo jong blay ba shisha. Pada bangin su tu tada kaktin jong kong pilada bi ai ya ka shiklat haga kerteng jong tu briyo jong blay pin yo jong kerku jong tu briyo jong blay. Kadang ke prinsipal, kadang kadang remang ta. Kamot bangin burom, ya kibriw, kijong blay. Amen? To, nang ta kabaar kabentam. Kiba kentaj, ya ka jing penbangam tingka bat jing bam sap. Kedekot kaba khatsan, dekot kaba kabasan, kebentang kabaar. Kabasan, kebentang kabaar. Limne, ubam bam sap, yale, ya ubalui-lui. Lemne ubam bam sap yele badi bolui lui. Nila ban kren shibon sipang jing bam sap, sipang jing pen bam tingka. Pinginum ya kren palat dikata. Nrei dakaba ya ikan tiu ya kanong rim jong hok bat ke jing lebet ubriu ba hok ukentat ban ya kublai kti bat ke jing pen melien pen bam tingka ne bam sap kamtam hagabai dei bat ke kam ain. Tani kejing ede jungi baman kesngi. Mutu bai kata ban penbam tingkaru kolong kapop ban bam sap kolong kapop. Kamun uni ubriu bahok balabatai hang ni apo kasam kabakhatsan kabalong kajing kata ka qualification tani ka kendon mangidi bendon ude ubriu ubam le kata kakam. Ban ai tingka tani ban bam sap. Don gipor gibang ngiru ngila ban hab ang tamo. Kan mau bangin sutuk mai lade habang ile phale akam gono ngimde ban pentur suada kapisah bangin yo gono akam bangin le nam ta jongi ngi pentur suada kapisah sutuk mai gani ko bai hangni kadon kajing maham nak tin jong blai bangimde ban le ngam ta iladang ikwa ban le ka tin jong blai ngimde ban le kata. Amen. Ngi haban sutuk mai kata tong inum ban su hang tong kabakhandai Jing sngau shngain bamla penki sho jong ubahok kane gade kabakut jong kane kasam alunong kabakhatsan khot kabasan kabanta kabakhaddu uta ubale yakini kiai an am penki ya u lano ru. Amen. Uta ubale ikiai gitu mala batai pi mene ikiai togin siapet ikiai kita in puli nakaktin jong blay biang kasam ka bakhatsan puli mga sangap bampi atrai wei bunyo song hakata banakal jong me wei unyo song sa haulum bakentang jong me utaw bayat bet pad ubale hok pad ubakren ya ka basisha hala ka donut ubam kren siar dalau tulit lemni lesniu ya ulau dlok lemni pediang ya kejing keno ben ya lau paramarjan uba urius ni ulong bala iben na kamat jong u hanrei uburom ya kita kiba shepting ya utrai uba smai yala ka jong ka jing pensniu pat ju kelasyo ubam ai tingka ban shim sut tan lemni umbam sap yele ya uba lui uta uba le ikini ke anam penki ya u lano ru kaktin jong blai ko umno kajing smun baka pat kahok kajing sebun ba kahok mong tu kabayarap ya gibaduk pat bakerdu klem kano kajing kpilenti kata kabay ong apostol tan ubam ai tingka ban simsut tan kakasi kabaklang ta hangni kajing mut sisa jongka kalong kumni ubriu bahok upun pau ya kajing sebun pat kajing ngolem da kabayarap ya kano ya kino kibadon kam klem dashim kabu ya kajing syam lanot jongki klem dashim kabu ya kajing lanot jongki kita gibadan kam jing Arab bon kibriu isyam kabu ya kajing lanot jongno bat ile don bor hangta kata kalong ka bamdei in kam kren pangkasut hangni ka pareng ka kambatai kumta
kam keren mereka keren pangkajing Arab para breu. Kajing Arab ka baklam kmi lenti ai. Kajing Arab ka bangi ai da ka donut jungi baro abangi i kisham lanot ki dong ki dok ki dong kam jing Arab ngim kmi lenti ai ruam. Amen. Kata kadai kajing long ka ba shisha. Ngim kmi lenti ai ruam. Kumakakti numlai ko ong ba. Kaya bakakti kamon jome kale, bakti kaman kadiang jome kanum tip iye. Umday ya kata kajing kamday sipang kata kajing kasut kajing ka interest ni ka kamday kata. Amen. Di kaktian jong belai ka karan syai karar. Kini ladangi doni kini kajing long. Ngaklet mene kawai kajing long. Par kata kajing long ka ba haka kasam ka ba khatsan khot ka ba saw. Ka ba uta uba semai ialah ka jong ka jing pensniu bat kelasyo. Naklat itu bentak hendian. Syabangin kutno. Kani kadai kata ka jing long ka shisha pa ubreu uba bat ialah ka jong kular. Ubreu uba bat ialah ka jong ka jing IT lot. Ubreu uba bat ialah ka jong ka rai. Watla uhaban ya lemba ka jing ialah diru unrai ubat ya kalong ka jong ka rai. Ubat ialah ka jong ka kular. Adalong kumno habang ala kular. Ngalakular kay nganle ngamut teng ngakular suken minta don kibar panjing rap pisana ngakular ki sanpo ja ngakular ki ndre haka por ka kiwan man pane kata kajing yarap ngasyam mangam don pisah ngamla panong ki ban pai tri namang ngalakular ngahaban le ye da kumno mangan yo yarap pa ki tek kata ka bangalakular kumot kata ka di kajing mut jongkani para bang ipet ya kani kajing long pikan mau ya no naka Bible ya kata kajing long ikan mau ya ublay nado mendang long kepertai kular ya no ya Jesus Christ wan baniap nam ta jong pi bat jonga kajing kular kajong kalong baula i kata pertai bla pha e kun marwai bakha jong bawe bangai yunum jat chun dai unyo jing bam jukun ula tip ublay bau hab bandu ya Jesus ban hab bandan kata kajing khlat badu bat hakapor ka ba sa na pna Yesu hado ba ublei dala de upai din umla ban petcho ya kata kajing sya ka jong tra Yesu kade kata kani ka khot ang ni ka penpa kata ubabat ela ka jong kular ubas smai la ka jong kajing pen sniu komot kada sniu la de komot banong sniu den re lada ka don kam man sewe ka kuna sewe ka dor ka barem ngan sew kenang mangan bat ya kular ka mangal ai pi ublay kupa ule kata wallah ka haban sew ka dor ka barem kajing yap no kon ba ije jongu ai nam ta jong pi bat jonga bo bat ka kular jong bo ai nga ba de pi bo ai kata kajing map ki pop jonga jong pi amen kata ka dei kajing long ba shisha jong blay walada ngiyu i kata kajing long how blay kanu tam mangi di ban buat ya ka amen ya ka ba why no kita bro ki ba ngiyu i mentan ladang ile kita ki bro ka tin jumle kong no anam penki yang lano ru we will not be shaken anam penki yang lano ru para bang ipet tongin puson ni lade shimet kumnongin pentri kami gini ki bro in pai la ding in pet la de kay gini ka sam ka kran yang apa de pi kay kita gelentia jongi ki bamlong ki bathok bria kay gelentia jongi ki bam de kat kum komon ko jong blei nya bon wat il de bon pet kumong pi mene ai ba ka tin blei kan kran ngi ai bangin long tang ka tim kran ngi ndrai kan long ru bangin le ai ladang ila bakla ni kini ladang ila lat ni kini ngi de ban pai kala ka mut pai shu trai amen. Ngide ban rai. Ban le ke ka bang yo so menta ka sngi. Ngide ban rai. Bar ka ba wai no ngako apa nong gani ka wei. Kini ke akran rum tajung itu ki basnap. Tada bisu tu ma kita ki kendon ki boleh ubu ki long ki ba pelan. Manu ban long ubriu ba janai. Manu ban long ubriu ba hok ba bet ka donut. Bayar kalenti ka jong ar pusau kanta kam tame ubriu ba hok manu ubriu ba hok hani pertai aktin jumle kong amdan
uweiru ubahok. Amdan uweiru ubahok. Baru kila lek pop kila do len ai ya ka buram jong blai. Dan ka benta ka tin jong blai kong ba wat kikam ba bha jong kilong kiserdap jot akamat jong blai. Kikam ba bha jong de kam sniu kikam ba bha jong de manu bala ban yang sisa ban don ta ka jing don ka jong blai manu bala ban yang manu bala ban don kita ka jing long baro ki bang lai keren menta manu bala ban don. Padangi perkat da ka jing perkat beriu dan manu manuru. Andre ai ngo yo blai na ka benta utrai Jisu. Haleluya. Ai ngo yo blai nam ta utrai Jisu uba mauhi ulawan ban sim ya ka pop jong pi wat jonga. Bat mau ai ka hok ko jong hanga ban pi na ka daw ngila ban long kum uni ubre jong asam ka bakhatsan ubre ubayat bet bayat yang kita kalenti jong ngajim ka baklem to bria ngila ban yeng ngila ban long ki ba hok ba ki ba bet hala ka donut balai ba ka daw ba Jisu ula ai yang i kata ka hok u ai yang i kata ka hok baladangi pediang ya ka ladangi sim yu Jisu ha jim jongi menta ma piru pila ban long ki bri ki ba hok bat da ka jingla jong pi da ka bor ka jong blai ka jinga e ka jong blai ngila ban em ki jing em ki ba pen sngo ba yu blai bat kita ki qualification ki bo blai dawa nanga ban na pi kita ki jing don kam ko bo blai dawa na pi ban nanga bangin don ha kata ka jing don jong blai la pen daplut hau Jesus Christ para bangi priang ni utra Jesus Christ ngila ban don ha ka jing don ka jong blai barabor amen kata ka de ka kubor ka ba ka bang ngila ban syam ngila ban yo na kani kasam ko bakhatsan wallahi ko maka adu kata-kata henrai hau Jisu la pen suklut baro de tangya pi ba denga bangin priang yu utra ubalong ka hok ka jong blai wala ban ai pi ba denga ka hok u Jisu Christ ken aka jingim ka jonga ba jong pi kade kata ka bangila bangin bats kem kata amen kata kade ka jing shisha ka ba kawai pa kawai ka khot jong kasam ka ba khatsan ka pensawa jam ya kata ka jing khot ban nang ta ban yai bat ban ya ka lenti ka ba klem tho bria jing ka ba klem tho bria o ka nu kolong bas ngotanan anu kolong ka bas ngotanan ban ya ka jing ba klem tho bria ka ba o Jisu hidal de dong well done good and faithful servant unong kumno mela ya mela mare ya kajing mare tong ka babaha wan man syong man nga kita gigintin ki bangin sayo snow kadang iya ya kini kelenti ka ba klem to bria ta ka bor jong abot jong pingin umla dalilay ikam babaha jong kinum la man le henry lembaru Jisu haka jim jong abot jong pi ngila man le gigi baro amen haleluya to ni ko por ya apostol dan ibonong to ni ko po ngili bangin yang lang ni ko por liban yang lang ni ko por Induai kemau pi ladadan kano kalenti bakan riang hak jingim ke jongi ladadan kano kapa ublay ukta yang apa dia pi pan kela kemun ngin kela kemun ini kapor ngin kela kemun ini kapor to ili menduai ngin ai tisho try ini kapor edin ba ila dem berduai ngin kela kemun utrai nga kerpa di pastor Carmelo soba insa pelaj ngi daga jingkur ku jong try Try Jisu iwan akmat jome ne ka por ko try. Mela kreningi ke ne ka si ko try, mela kreningi ke ne ka por ko try. Ablay jong a try. Try Jisu nga duai ke ne ka por ko try, ablay jong a try. Shisha ko try, ablay jong a try. Jisu nga duai ko try, ablay jong a try. Bame ko try. Mela kreningi ke ne ka si ko try, mela kreningi ko try, ablay jong a try na ka sam ko pakhatsan ko try. Bakumno ka jikim jungi ka de ban long ko try. Kita giken don ko try. Kiba pen longi kiba bit ko try ban one ko try saka ket ko jong me ko try ban don ka jing don ko jong me ko try ka jing don ba khot ko jong me ko try ablay borobor ha ka jing don ko jong me ko try ni duai ka ni ka por da ka bor breu ka bor ko jong ngimla ko try and ray ablay jong try da me try Jisu ngi la ban le ye ge boro namar ko try mela pen em yang ko try mela pen khot yang mela pen long hok yang am na ka hok ko jong ni da ka hok ko jong me ko try
try ngilong ki bregi ba hak ko try namar kai ko mela le alum kalbari ko try mela yap ko try la tap yeme man mela mi pat mela job ko try ya ka pop ka jing yap ko try ble jong try par mela ai ngi kini ka jing ka hak ko try ka bangi don hame ko try jisungi ai ngo eme ya ka burombro chme try ya rap ngi ko try ba ka try pen kendul ka donut jungi ko try ba kai ka bangi le ka try able jong try long lada ka long ka bam dei ko try khamat jume ka bam long kum kamon jume ma bengi ko try ngi kala ko mot bangi rai ban buat ye me ko try ngi rai ban le ka ba dei ko try ha ka donut jungi ning kong bat khabar ko try ki kam ki jongi ko try shim tri ni ka po bang sa brong i IT no shme try ngit scam ba me krening ni ka singi ko try ha ka teng jume jisu ngadwai amen amen amen. Kulisbon Pastor Dani kaktin jom beli kakren dia nga ngit kakren yang ilang kenis ni kaktin jom beli pat ngedeng kakren itu bi apostol doong yang udon tang wi ubrio ke Bible kabangila man penyasriem pat uni ubrio upakiatu ingi kan gasam bakatsan utaw di Nathaniel ubaw Jisu yu podang dan tu pod jung try tu ding dan ro Israel kemu ubriu babet bohok bangi kwa banyo ka jing long amen soban penwai kan ka por soban agi jing ko penwai ko ban ong kan ka we kan ki jing long chunga pa jing long chungi ni don kan ka we Iju perkat ki briu kan ong ayu yang ngi perkat bahagia ki briu kan ong la dangi le kan ong ngi keren kan ong ngi perkat ning kong ki briu kan ong ayu yang ngi septing palat yo ngi yo kadam snim ki briu reka dia siu trai ong nga ong ngi ko kon nga wat perkat tan ki briu kan ong ya pi ni kan mau ade ublei ubadon be hang tu ba pi don la pi ngade ublei bi il di pi hang nu no bi don perkat kam tam ka bangangan ngol la da pile kanu kaba pi persya yang apa ketin sang kata ketika ibu ublei kan yang hang nang tadaw kalong kasi mahami nga kasi mahami ngi ladang ile kanu no kan mawat long ini para marjan in ong kumno yang perlu jangan ong kumno para bagi jangan ong kumno perkat sa ka utay ublay upajong ni pamleng og ladang ile kanu bapersayo panggata amen trying ayo ime ko blay ni kasi makren siya nga makren sa ngilang lambaga tin sa mil mo sakri sa me ayo ime ko try ko blay bangila siya namaro Jisu balong ko try ka hok jongi ko try nginla but niya ila si ko try menya rap igi people so ka tin sa me akin ni kasi ko try wilapan ko mo banle ka ko try but trying ayo magen mi na kay yeng sa me akin ka por ngin lit rengkat ban puson ya kan ka kubor niya so kan kasi ngin puson habang itiya mit ngaru ngan kan mau kiwet kan mau ngin puson ka ibni de banle nang yai be sa ta ko try ka blay banla ban pendap banle ya ke iba tin sa me ka ongi banle pelat yengi ko try ki kon sa me ka yeng sa me ngin mi rengkat ka presence jong me dama duai ka jing ai ka jong me utray Jisu ka jing it ublay pa ka jing salok man simakot tu kini kan song sa lembat ngi ki ba so ka tin sa blay ki ba ki kon sa blay badang taleng sa tlak ka patay ki ba siya kriyo blay ki ba ap siwan try Jisu Christ rengkat lembat ki nalup anta shadu ki bam skut amen hallelujah kublay we para maljan pi kublay we ublin kerkupi amen